Kene ka jinga tu khana ka dei sapang jong ka we ka long kemi ka ba shong di so harut surok. Ha ka we ka yau ba manla ka sngi la jio I ya kamina harut surok. Ringkat bat la ka kriarit ka badap tangda ki so niam tra batiang. Henry ladap hitip pin salingo. Ka te ka long kemi kam dei tang kan nong shong di hayau. Kadai ka long kemi kepala don arngut ki kun kentei ki babhab riu bad badon buram. Ka kun kentei bahe jong kamina karani kadai ka shipai barang ba banyada bat sumar haki kaput kari India. Kadba ka kun kentei ka bakamrit pat ka savita ka long ka district magistrate jong kanong ba. Ka bapet ngor bat ai hukum ban penyat ya ki kampat ba. Kamina manla kapor habadon bakeli yaka Mei kitrei ayu ki kun jong pi ka kemi ka sngo sarong kumba ka do nut jong ka kelatap habaro ka wei ka yau Kamina ka jubab da ka jingkemen ka wei ka sumar ya ka ri bat ka wei ka sumar ya ka district Henry ka long kemi kam jukran ai syaki kun jong ka bat man ka sngi ka shong di so hayau Kam jupen pau ya kata, namar kam kwa ban pentut ya ka jingkemen jong ki kun. Barok ki kam ki jam ki yaj bej, don jing tut. Henry, ha ka wei ka por, lawan u wei u inspektor, u bakirteng u ranjit, u ne u inspektor, u wanra da ka baj bulat jong u. Bat ula penyang halenti, bat u lej bej syaka jaka bakamina ka syong diso. Uranjit klem da ong ai ula shim uwei usok niam tra naga kriya ula bam haka shentur kamina da ka baburom ka ong ya u sahab kine ki sok niam tra ki long ki batiang bha lada pikwa ngan pentau shi kilo Uranjit ula kren da ka jing sngo bahe bat ula ong hoot aino yang shi kilo kamina dala ki jong ki kti ka penjit kerpang ya kiso kala tep no ha ka plastik bat kala aisha u Uranjit ula shim ya ka plastik bat tep so Henry ula shim biang sa u wei pat usok niam tra u kho hang tahi bat ubam Hadin ba ula bam shipang ula perkat bat ula ong chi kumno pila bandi ya uni usok tiang ai ruem pila thok ya ki breu Kamina kala shep tieng bat kala ong suki em sahab ki tiang bha ki sok niam tra jonga pila ban shim sa uwei pat lada phimnget Uranjit ula ong sngap jar watang uwei ru na kini ki sok jong phi omdan batiang pila syukur yanga kumno phinut bandi ya kum kini ki sok bomdon jingmat pisngu tu ne em na lorba Uranjit ula bat ya ka plastik so bat ula ong ya ka nganum ai pisa watang stingkaru kamina ka kerpat da ka mensim basngeuret bat kala ong da ka jing septiang sahab kene ka de ka kambala jonga na ka benta ki khun omba nga su shongkai hangne sngau bha ai pisa yanga tangkat tu kat ne Uranjit ula bitar ya kamina ula shim ya ka kriya buso jongka ula bread hasurok kisok niam tra barok naka wei kalyang syaka wei pat kalyang jongka surok kila sapret ka kriya buso kala kelano la ka jong kisok niam tra kila pra barok bat sata syapok surok bat la noru hakinala kamina kamlat krensyu ki khmat jongka ki dap da ki umat urendang upai syaka mon syaka diang ka peja kisok Henry don ketin syu ban ong ai namar kala tiang pat ya u ka jingtre si tom bat ka buram jongka baro ardeli kila syak penle ranyo hakmat ki pajba ki breu ki badon saudong kila syupet ki shep tiang ban kran ai ne ai jing yarap yaka don uwei ru uban nut ban ong ai ya uta ubreu uba phong ha ka uniform Uranjit pat ula kherwat ya ki teman jong u kum ubreu uba bet babiang ula start no ya ka bat jong u bat ula lej
kumba om shimla GAA. Kipat baru kimwan banyarap ya kamina balasya nyaw ben hasurok ba. Henry hakaway kaying kabadon hajan badiso kamina. Uway ukena samla ubakerteng u Aryan. Uyang hajrong ka building. Ulayo ilot yakini ki jingle baro. Bat ula record video yakini ki jingjia baro halaka mobile phone. U Aryan ula bitar yaka jingle bom ken une usaran jet. Namar utip ha yaka mina na ba udang kena. Bat ujuburom shisha yaka. Kumta u Aryan ula save no yaka video. Bat ula sedang man perkat. Ka ban le dakane ka video. U Aryan utip baka way na kikun kentay jong kamina kadey ka sipai. Ula wat ya u number phone haka mobile jong u. Bat margumta ula pano ya ka video ha WhatsApp jong karani. Bat hangta ula to ya ka way ka kentin. Kongkong rani topet ya kane ka video. Ka ka balajia menta ka sngi hayaw ya imay jong pi. Ha kilom makenja daki 1000 kilometer. Bat haka way ka checkpost hakaput. Karani kadang penkuit ya ka rifle jongka. Hakata ka porhi ka phone jongka. Klaring da ka WhatsApp message. Karani kala shim ya ka phone. Bat ka page na ka way ka number bakam tip. Bat kala page ya ka video. Katba ka video kadang yad. Kadur khmat jong karani kala kala. Ka khmat bajai-jai jong ka. Kala kendet. Bat kala dap da jing bitar. Haba karani kala yo iya u inspektor ranjit. Ba ula bretno ya ka kriaso jong ka kemi. Ka mensim jong ka. Klas dang ban ki bitar. Karani kala kenmau ya ka kemi. Ka baju treshitom na ka banta ka jing im jong ki. Ban Krishan ya ka bat ka para kentay jong ka. Menta ka kemi jong ka yam hasurok ringkat bat laki so. Ya kane ka long kemi omdon ba ay jingerap ki brew ki supet kai kum kata masa. Karani ka badai ka sipai ka mensim jong ka kala bitar lep ka kwa ban ay ka jing pen saja ka bating ya une u inspektor. Kakwa ban wanno shalaying bat kakmi. Karani kampen slam kalapha ya kata ka video sya ka para kentay jongka ka DM Savita. Bat hadin kalafun ro. Ha kata ka por ka Savita kadang don ha ka meeting ka bahe ha office. Henry enda kalayoi ba ka de ka phone jongka rani. Kala shim me ka phone. Bat kumta sipang. Kala pensangya no ya ka meeting. Bat ka Savita kala ong. Oy kong, pilong kumno. Ka jing bitar bat ka jing sosi jong karani. Kala pau syai ha ka surktin jong ka. Kala ong ya ka para. Ngalapa ya pi ka way ka video. Pet no mentahi. Ka Savita kala bu no ya ka phone. Bat kala pli ya ka WhatsApp. Enda ka Savita kala yoi ya kata ka video. Ka kendit bat kapat ka mensim. Ka kemi ba itam jongki kala syong hasurok bat katam ya kisok niam tra ki bala te bat bret hamadan. U inspektor ula penjak burom ya ka hakmat ki pajba. Ki khmat jong ka Savita ki dap da ki umat. Henry kala persyang ban set halamarway namar ka day ka DM. Ka Savita kamla ban syak ne ban chusngap ya kane. Bat kala ong da kasur ka basngu kya. Kong ngamla ban chusngap ya kane ka jingjia. Ka jingsngu kya ka bakraw ka tap hapok jonga. Karani kala keren da ka jing bitar. Ngan shimno da ka syuti. Ngan wan syato. Bat ngandum i ya u. Henry ka Savita kala penjam ya ka henman. Bat kala ong. Kong pidon ha ka jakatma. Pitrei la ka kam la jong. Kane ka jakapat ka de ka jonga. Ka jingya kun ka de ka jonga. Ka Savita kala ong ya la ka henman. Ngalarai ban penyo ya imei ya ka jing bishar ka bahok. Karani kelas ngabjar sipang.
Namar kelas nyutu ya ka jingmut jong ka para kentay jong ka. Karani kala kamjam ka jing bitar. Bat kala ong. Ka day shisha ka bapi ong. Henry pidey ban aya u. Ka jing saja ka bahadin ru. Umla ban klet. Bat un syep ting nang ni syakmat. Ka savita hatin ba kala pankut ya ka jing yalang. Ka let ya ka kali ka mai saying. Namar ka kwa ban let saying kum ka kun. Kum ka officer. Haying kala syem ya ka kemi. Kamina ka bala syong sngabjar ha kendong. Bat ki umat ki tuoj ha ki khmat jongka. Enda ka kemi ka yoi ya ka kun. Kala syep ting bat kala kali. Savita balay je ayu. Ka savita ka klem jubab ai. Kala kedup ya ka kemi. Bat ki umat ki tuoj ha ki khmat jongka. Ka savita kala ong. May balay pi klem ya tu ya nga. Ka kemi kala ong. Nganya tu kumno kan kun ya pi. Ngam kwa ban pentut ya pi. Namar uday upulit. Ka kemi kala ong. Tona ya kan syuk syapang jong u. Ngas ngeo kemen tang bapilawan syaying. Ka savita bat ka kemi. Ki syong bat kia keren. Ka savita ka ong. Nang ni syakmat temay. Pin om long syuk baduk ne ka ba marway. Ka kun jong pi menta ka day ka nong penyat ya ka ne ka distrik. Ka savita kala ong biang. May ubala penjak buram ya pi. Unhab ban siu ya ka dor jong ka. Ka kemi ka sngau kemen. Bat ka yoi haki khmat jong ka kun. Ya ka jingkit kli bat ka jing iej basisha. Ka kemi ka syong rengkat bat ka kun. Klem da ong ai. Ka perkat ya ka jing syak nyoben ha uta upulit inspektor. Ha kata kemit. Ka savita kelapan krek da ka plan. Katip balada kan let kum ka DM syatana. Barok ki pulit kin hap hapok jongka. Bat ki runar badon hangta. Kin numpau syuk. Kumta ka hap ban kem yaki da ka bapetu. Bakan lap mano badai. Ha ka step ka babut. Ka savita kala krek la krum. Bat kala phone ya uwe u officer. Ba kaya itu bat sanya. USDM Pulkit. Ka savita kala ong. Pulkit ngan IAP ka we ka kam. Kani ka hap bantip tang hap pedang jongi arngut. U officer Pulkit ula ong. Toong madam. Ka savita kala ong. Ngan let benta da ka civil dress syatana. Ban register da ka jing ujor. Bat ngan buri ya ka kerteng jonga. Bat ngakwa bahadin argenta. Pinwan rengkat bat USP. DSP. Bat ki we ki officer rang ba syatana. Henry. Ap hadu bangan dala ai signal. Wat zukran ai. U officer Pulkit ula ong. Tu madam. Kat kum ka hukum jong pi. Ka savita ka bu no ka phone. Bat menta ka game kelas dang. Ka savita ka buri ila de bakadei ka officer. Ka le kum ki we ki para nong syong snong. Ka savita ka syong da ka auto rickshaw. Ka let syatana. Hapo jong ka tana. Uwe u havildar. Uyok tiak ha kamit. Kadba u inspektor ranjit bat u SO dipak. Kia disha bat kia kerenkai hangta. Ka savita ka let da ka mensim ke baslur ha kamit basyong kine ki officer. Bat kala ong. Ngakwa bantok jing ujor. USO dipak. Upet jaka na dukli hatu kecat. USO dipak. Ula ong. Balay. Manu bapentut ya pi. Ka savita kala ong. Mene hayau. Uwe u inspektor. U inspektor ranjit utang syuyok sengau ya ka kentin inspektor. Ulas ir mensim. Ula keladur. Bat ula ong. Manu uta u inspektor. Usaha Ka ka kerteng jeng uta u inspektor. Ka savita kela jubab. Pidei mapihi. Pila bret ya kisok jeng ka we ka long kemi hasurok. Ngadei ka kun jeng kata ka long kemi. Ka savita kala ong. Ka jingle jong u inspektor ka long bean. Ken korsyu wat hakmat ka uniform ba upong. U inspektor ranjit bat u dipak.
kilar kibenya kasavita bat u Inspektor Ranjit ulaong. Oho, pide ka kun jong kato kateman se. Une u Inspektor Ranjit ulakren. Te enle kumno haba isyong di jing di hasurok. Te kumno ngambret ya kisok jongka. Une u Inspektor ulaong. Kilit nyo om dan kam bantok jing ujor. Kasavita kelapan pau. Kadai ka rul ka an ban le ya kane. Pidai gibriu badon hapok ka kam kum kinong yada. Kumno pimtip ya kane. Pila bakla officer. USO dipak. Ula knik tin ya kasavita. Bat ulaong. Oh, pinhikai ma pi yang ngi syapangkaan. Wat jubatai. Yo ngin set ya pi hang ne. Kasavita kalaong. Ngan lech hang ne da lei. Kat ba ngampat de bantok jing ujor. Kasavita bat u Inspektor Ranjit keliyabun ketien hang ta. Henry hadien katu kat ne minit. Uwei u Havildar ulawan mare bat ulaong. Sar u Arjun Dhan ulawan Chatana. Mars nyok sngau ya kane kekertang. U Ranjit bat u Dipak kila kendit bat kyu. Lakum basyak bat laj bat kilet mare syaget. Kipulit barok kat ki badon hajan kila salut ya u Arjun u balong urang ba kum u MLA badon buram. Haba uni urang ba ularung Chatana ulaong. Kumno ki kam kiat betne kumno. U Ranjit bat u Dipak kila penpau ya kajing sngau ngu ya u. Ki pediang ya u ki ai syuki ba unsyong. Henry une urang ba ulayo i ya kasavita. Ula kendit kadur kemat bapu samrki jong u Arjun Dhan. Kalajaan ho. Une urang ba badan buram. Ulej hajan jong kasavita. Bat ulaong. Kublei madam. Balai hang ne. Balai pimfun yang ngalak banwan hakano kapor. U Inspektor Ranjit bat u Dipak. Keliapet iwei kila penhek ya laki kemat. U Ranjit ulaong. Kei kene kebriu. Haba kadai ke kun jong katu kanong diso. Henry balai pat u Arjun Dhan saheb. U buram yaka. Kadai kei kene kebriu. U Dipak ulaong. Ngam tip syuk. Bat ulah tiang. Syuaba kini ki arngut kin sengutu. Lawan ki kali bapak Sairen Hatana. Kawai hadin kawai. Hatana u Inspektor Ranjit bat u Dipak. Kilas ir bensim klem sutu. Haba ki yo i ba u MLA Arjun Dhan. U syong buram hakmat kakun jong kanong diso. Kasavita. Hadin katu katne. Ki kali sorkar. Kila poi ki IAS ki IPS bat DSP. Bat ki wede ki pulit ki balong kum ki nong pahara hakmat jongka. U Inspektor Ranjit bat u Dipak. Kila kelumar ka jingmut jing perkat. Ya kasavita. Ba kadai kum ka e. U DSP ula krenting hakmat jong kini ki officer. Pilong hakmat ka DM Imam Savita. U Ranjit bat u Dipak. Kila kendit. Lakum bap thai bom hang nore. Ba ki yo sngau. Ba kasavita kadai ka DM. Kat ba kam haswa. Ka ong ba kadai ka kun jong kanong disok tra harut surok. Kasavita kala ong da kasur bajam namar kala bitar ya ka jinglong jongki. Inspektor Ranjit bat USO Dipak pihak bansya suspend no marmar. Tho jing ujor persya yaki. Lashimno yaki bel bat ki tupia jongki. U MLA Arjun Dhan u persyang ban kerpat bat pan map da kabanta jongki. Ba ka mem Savita kan map namar kadai ka jing bakla kena. Henry kasavita kalaong. Kine kimde ki kena. Henry kide ki runar ba pendon kam bakla ya ka uniform. U Arjun Dhan ula sengap no. Namar kamde ke basuk banya lek persya bat kene ka DM. Namar kalong ke basalak bat ke baslur. Kam ju tiang yano. Kam tam ya ki briu ki basniu. Kam ju ailat. Uni urang ba. Ulapan map ya kasavita. Bat ulamino hangta Hatana.
ringkat ka turkmat ba upej bitar ya kasavita. Ha kastet ka babut ki para merchant ki ong ba kasavita DM kala penyo ya ka jing bishar ka ba hok na kabanta jong ka kemi ba kala sa nyoben harut surok na mar ba ka diso Henry menta kala yat pe jajrenti kumba julong kasavita kala kedup ya ka kemi da ka jing iet bat kala ong May pim don kam shu ban let diso ha kasngi ka babut kasavita kala pensyong ya ka kemi ha ka kali kalaya lamlang ya ka kemi ha ka jaka bakal tre temai. Baro arangut ki imsuk imsan ha ka jaka baki don. Bat lada ka henmen ka wan syutiru ki dap da ka jingkemen baro laingut shikmi shikhun. Paralog kane ka day tang ka jinget tu kana ha ki basotenat ban sengap ki story. Lada episode nat, singoba like, comment, share, but subscribe ya ka channel.